Matip ngaya pulih hai na hai. Bagi sendang bayo abreu am. Ki em news nam tam. Ya kitu ba shong morway. Kumamia. Wat mudur li min em temian mea. Nam kum ta ti mayai hapun sai so nap kin chong mea. Mea kertang complete. Tempat jing em jong ma incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Shnong Maukarwat ka Baha Bapo Kahima Maharam Southwest Khasi Hills District hakan reuterik urempang arjar penriu kala penha perdano ya ka jingrakhi ya ka lingkho shispas nam jong ka Shnong haka ba usembur menteri rangba ka jela uba Preston Tensong ula longku mukongsan ha ringkat ka jedon lang u MLA ka Maukarwat uba Renington L Tongkhar kum usembur kongsan u Deputy Commissioner uba B Maulong u Superintendent of Police uba B Jerwa u Menteri Shnong ka Maukarwat uba RR Lingkhoi bat kipajba nong shong Shnong. Hakni kasi penha perda la pleyo udurmot jong Menteri Shnong ban ningkong e jong ka Shnong Maukarwat u temen basan Rosaya Nongrem da uba Preston Tensong. Bat hakaju kupor la pelat pajba ya ka website jong ka Shnong da u MDC Barim ka Maukarwat uba Karnes Sosyang. Ka jing pelat ya ka history jong ka Shnong da u MLA ka Maukarwat uba Renington L Tongkhar bat ka jing pelat ya ka souvenir jong ka Shnong da ki kongsan bat ki nongket kam jong ka Shnong. Kadi ke Shnong hakabang akan mau ya ke jing ong jong ba bring ya kata ka bagi sajok snob ha hakabai ong small and beautiful te kala ya dei bhai ke Shnong Maukarwat isar Preston da kelinga yo ka he bha mo ke Shnong ngalo ong em sar haji sha te kam he karit kadi ke we na ke Shnong ki barit ki badon hakane ka constituency jongi hakane ka dong ka than jongi Henry kadege Shnong kaba itenat haduk kata-kata hakaba baro ki pajba kisko sarong banyak long nong shok Shnong jong ka Shnong Maukarwat kata kadege sisya sukmen melitu api baga kadege Shnong Maukarwat kala penme ya tiba bon ba kiru krau ke magali yasngau lapenon borom mene Henry tangkhendet ya kebala penken mau tiba bon ba kidai kebangim simlala syu ban kan mau lane ban yetho kapor kamdan Henry kadege Shnong Maukarwat kadege we lagi Shnong hakini kidong ki than nong kendong jongi kabala sei ya ki officers ki babha kabala sei ya ki nong ikai ki babha kabala sei ya ki nong syakri ya ka kampai ba la kalong lamba ki kam la kalong lamba ki balang ki fer ki bagi don kadege Shnong la kalong ki kam Shnong ki kam thau hakabang yoi ya kata ka jinglong babha jo ke Shnong bat kham tam e ka we ke jinglong babha ka bakaras ko kwa ban pen kan mau pat ba hang ni bar kata kalong ya ka jing yas no tho jing mot par ya ka jing trailang jo pat ba jo ke Shnong nganut ban ong kupta namar ngalayo mat ban ya don menta bar ki kam Shnong kum we de ki khot jo ka executive committee jo ka Shnong Maukarwat hakajing alam jong ibalin kaman menta bolong menteri yang tu kipor kiba bon kinong yalam rangba nadu ki samla kimi nakane ke Shnong ngamjer kerteng sai jer kerteng athai sibit adu sau beciru muai dia lah kirau rangba kiba ya kari ya ka judge benriu bat ya ka jela nak kata kadang ngasau ban ong Shnong Maukarwat, you deserve the best. Nakaliang juga sarkar jom. Namadai hapo kakerteng juga Shnong Maukarwat. Ngayo i ka thana pateng khendiat la tho hamtua di postor naitang. Ka ka jingmut Maukarwat. Saya puli ya tu. Nginam ya batai mentah nrei ka balong so exceptional balai mi ka kerteng Maukarwat kadai ka sandur ka jong ublai trai kerat nong bu nong thau
nakakadaw ng ong ikasnong mo karwat kadi ka way na kisnong ibapaw nam hadu kata-kata hapo ka jelami kala jeng iparokwe kibabun bah kibaong baka Southwest Khas Hills day kabasa dintam lani kay rengkat bat ka South Garo Hills lese kadi ka jingsisya hakitu ki postnem ki balalig no hanleng yo i bahakan ka juk ka bamenta ka district Yongpi ka Kiu State hakiliang barot kum kadak jong ka celebration ke jongi ya ka jingdap sispasnen jong ka mau kerwat abang ong mau kerwat ka pakentup lang ya ka Southwest Khas Hills boro namar kani ketika jabing jong ka Southwest Khas Hills ngakwa ban ong ya pi ban pentip pajba bangi nagagomen yim hun ban yoi baka distrik jong pikadon tang haka kerdan ke community college ngikwa ban upgrade siya ke government college kata kade kejing angnut jong inaka sorkar bat kane kan sajia haki kendiat por kiban mas gakan mau kendiat sinem mensuangawan ya kaban inaugurate ya ka community college sa kendiat por ka sorkar kan wan ban inaugurate ya ka government college hangni hapo ka district headquarter Yongpi kani kan long ka jingker khu ka bakraw ya ka district bat kham tam ya ka district headquarter hangni hamau kerwat iba renik mene ilapan ken mau ya ka surok mensebstem don kiseng bahalang kibewan ban yukendu namar ba la idon kam sisya ban upgrade lani ban convert ya kanika surok kaptam hapo jong kanika district headquarter siapa double lane kenrei nakaliang jong state government ngilia budin haduk menta kadang sakut kadon kata kaba agreed in principle baka national highway hakatu kapor kiong bangi pediang ban upgrade siaka national highway kenrei hadin jong ada khatsau khatsan ka polisi jong ka sorkar India ka kela kasakut no kumta kenrei ka bangas ngau tenat ban pentip ya pi ya mentahi wat ladang impat yo ya ka national highway status ngi pelong ya kanika surok ke jong pi baka de ka state highway nadu na shilong wailoi hadu mau kerwat bat sa kendiat teliki benai insdang ban pentrei ya kanika project nangtai na wailoi hadu kanika snong kanika hadu rangthong in convert siang ka intermediate lane kan long kaju ka standard jongka na wailoi hante hapo mau klang tenga kermen scam andeng lala ban pendet ya kene ke project nadu silong hangni hamau kerwat ngange scam tang hapo sikenta sipawa lani sikenta artho menit ngila ya ka ban poi da ka basu ka pasai kata kadik jing agnut bat kata ka bang ngi kwa ban pen urlong ya pi ki pajba jong ka mau kerwat kam tam hakan ka celebration ya ka jingdap sispa snem ka sorkar ka don rengkat bat pi tiswa bangan syong bat swa bangan penkut kum kadak
jong kajing ya don bentalang jongi nakaliang ke sorga. Ban pensak jingken mau ya ke snong ka bakerpang ke jong pi ya ke jing dap jong pi chit pas net. Ngawarra ya kawe ka function. Hak wedei bat ke jing angut ke snong bat sna ya kamadan football. Hang ni hapo ke snong mau keluar ka bangi ai ar polak tengkah. Na ka CMSDF. Ya kene ka sanction odang kerpat ya menteri Batru ya sekretari jong kesnong bain sngau bahaban wansim bat hadin kata insalek banra sya i deputy commissioner na kabenta ban release ya kene ka fon nang ba phila ban sedang no ya kate jing angnut jong pi ban sna ya kamadan football